Ba la ai ïa ngi iwei pa iwei. Khamtam ba ngi la lah ban ïa wan ha kane ka sngi ban sngewnguh ïa U Blei, ban ong khublei shi hajar nguh na ka bynta ki jingkyrkhu jong u. Khyndiat shuwa ba ngin puson ïa ka ktien ka jong U Blei, ha kaba ngi la ïohsngew na ki jingpule bapher bapher, na ka jingpule ba nyngkong, ba ar bad ba lai. Nga kwah ban ïathuh khyndiat shaphang ka jingkhot kaba nga la ïoh na U Blei ban long u lyngdoh sohblei ka jong u ha ka Bri Sohwaiñ ka jong u hapoh ka balang. Nga la don ïa ka jingthmu ban long lyngdoh sohblei naduh ba nga dang rit. Phi la ïohsngew ïa ka khana mynne ha kaba i Father Barnabas Syiem i la ai khyndiat khynsoit ïa kaei kaba ma nga nga ju leh mynshuwa ha ka por ba nga dang rit. Nga ju lehkai bad ki para ha ïing bad ki para khynnah. Nga ju shong ban sngap phla. Nga ju khot ïa ki para jong nga ban sngap phla ïa nga. Bad kumta, bad teng teng nga shu mutdur haba nga i ïa ki phadar kiba wan hapoh parish ki wan da ka jip shane sha shnong. Ha kato ka por kane ka shnong ka jong ngi ka surok ka dang dei ka surok khyndew, ym pat don ka surok babha kumba phi ïohi mynta ka sngi. Haba nga lehkai ha ïing bad ki para shynrang ñiah kali kai mo, mutdur ba nga dei phadar wan da kali sha shnong. Kumta nga la sdang ïa ka jingpule ka jong nga ïa u AOB ha kane hi ka shnong, naduh klas ar haduh klas three. Hadien kata da la dep ïa ka klas three nangne, nga la leit bat ïa ka skul sngi hapoh Saint John Secondary School, Jentru. Hangtei ha u snem ba nyngkong, ha u por ba nga shong klas four ha ka skul sngi ka jong nga, shisien ha kawei ka sngi la wan uwei u nonghikai ba i khlaiñ bha, la ba long discipline bha ka rukom riam ka jong i ruh. Te shuwa ban shim klas, nga kynmaw ha kato ka por ngi don 60 ngut tam ha ka shi klas. I la sdang shuwa na kawei ka liang ban kylli lut ïa ki khynnah baroh ba phi kwah ban long aïu, kaei ka jingthmu ka jong phi, ka aim jong phi ba phi kwah ban long hadien lashai lashisngi. Nga nga shong sha kane ka liang, ka first bench, ka mut ba ngan dei ba khatduh duh ba ngan sa shah kylli. Te u nonghikai u la ïaid kylleng ter ki bench baroh ban kylli, baroh ki la ong ba kwah ban long nonghikai, kwah ban long doktor, kwah ban long engineer, kwah ban long police, kwah ban long shipai, bad kumta ter ter. Ynda la poi ha ka pali jong nga pat de, phi pat phi kwah ban long aïu? Nga kum pynmih ong nga kwah ban long phadar. Te baroh ki la phai sha nga, ki la peit sha nga. Nga pat da ka jingsaw kyrang, nga la sngew babe bha ïa kaei kaba nga ong ha uta u nonghikai. Bad ine i nonghikai i dei i Sir DS ba ngi ju khot ïa i, Sir Diamond Syngkli. Nga ngeit skhem ba i Sir ym kynmaw shuh ïa kane. Nga ngeit skhem ba phi don mynta hangne ryngkat bad ngi ha kane ka sngi. Bad kane ka saiñdur kaba U Blei u la pyni lypa ïa nga lyngba kiba halor, lyngba i mei i pa kiba hi nga sem ïa kane ka jingkhot kaba nyngkong ngam sngewthuh ba U Blei u don ïa kane ka plan na ka bynta jong nga. Te katba ki jingpule ki dang ïaid, nga la leit ban pynïasnoh bad ki Montfort Brother, ban long tang ki brother, jinglong brother. Ynda nga la sah bad ki naduh 2007 haduh 2010, lai snem nga sah bad ki hangtai. Nga suk nga kmen bad ki, hynrei haba nga ïohi ki lyngdoh kiba wan ai ïa ka Mass Bakhuid shisien shi taïew hapoh ka jaka kaba ma ngi ngi sah, ngi pule, ngi pynkhreh na ka bynta ka jinglong brother, ka khring ka ktik ha ïa nga ban ïohi ïa ki ha por ba ki kñia Mass. Bad kane ka jingshah khring ka dang jur ïa nga hadien ba nga pyndep pat ïa ka matrik, nga la mih noh nangtu, nga la pan jingbit na kiba halor, namar nga ong ïa ki ba nga don jingthmu ban long lyngdoh sohblei. Te ma ki ki la ai jingmut ïa nga. Ynda la poi ha shnong, i pa la ïalam ïa nga beit beit shapoh parish ban leit pan ka recommendation letter na i parish priest, hato por ym dei i Father Lawrence Nongkseh. Te la ïoh ïa kata ka shithi na i ban leit join bad ki Salesian ban sah shi bnai hapoh Don Bosco. Ha ka por ba nga sah hangtei, ngam ju ban don hangtei, nga ïam baroh shi miet baroh shi sngi. Te hadien kata, ine i Father, i provincial ba mynta, i Paul, Father Paul Lyngkot, i la khot ïa nga, i ong ba ai jingmut ïa nga, lada long kumne ka bha phin mih shuwa shabar, dep shuwa ka jingpule jong phi, ynda phi la dep pat sa wan ha kano kano ka por, you are most welcome, i ong kumta ïa nga. Te nga la phone sha ïing, nga la phone i pa ba un shaw noh ïa nga. Hynrei i pa ha kato ka por u la dap da ka jingsngewsih kaba khraw bha namar ba i kwah ïa nga ba ngan long lyngdoh. Hynrei U Blei pat ka jingpynïaid jong u tip kumno ha kano ka rukom kwah ba pynkhreh ïa nga. Te nga la mih nangtu, nga la pyndep shuwa ïa ka jingpule, nga leit pule ïa ka 11, 12 hapoh Saint Michael Umsning. Ynda nga la dep nangtu, nga pyrshang pat ban pule ïa ka BA hapoh Union Christian College. Ha kito ki snem, kane ka jingthrang ban long lyngdoh ka la jah noh, ngam kwah shuh tang ban long lyngdoh ruh, lada nga ïohi ïa ki lyngdoh nga la isih kylla ïa ki. Ynda nga ïohi ïa ki Father Gustav ba wan na shnong, ba nga tip ba kin wan na ïing, nga la phet na ïing, nga leit kai sha ki lum ki wah kumta ter ter. Te kane ka jingïaid lynti ka jong nga ha ka snem kaba khadduh jong ka jingpynkhreh jong nga ïa ka BA, ïa ka exam final hapoh Union Christian College, ka wan biang kata ka jingpasiaw jong U Blei, ïa ka sur ka jong U Blei, ha ka por ba ma nga nga dang khreh kot marwei hapoh kamra. Ka wan kata ka jingktah ha nga kaba ngam lah ban sngewthuh ban batai ïa phi da ki ktien kaba ma nga nga shem ha kato ka por. Hynrei nga sngewthuh ba U Blei u pasiaw ïa nga ban long u shakri jong u. Te naduh kata ka por ngam tip kumno ban leh. Ha kata ka khyllipmat nga la shu duwai ha U Blei, nga shu ong, ïarap ïa nga, pyni ïa nga ïa ka lynti kano kaba me kwah ïa nga ba ngan leh na ka bynta ka jong me. Na kata ka daw nga la shu surrender kumba sa aiti ka Maria Theisotti. Mo, nga la shim ïa utu u kyntien im sngi na ka Gospel jong Lukas, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 32. To ai kan long ha nga katkum phi la ong. Let it be done to me according to your word. Te nga la shim ïa kane ka kyntien im sngi. Hadien kata nga sngew eh haduh katta katta ba U Blei u la phah ïa uwei u briew ban ïalam ïa nga sha retreat center ban leit duwai hapoh Umroi. Ita i dei i Richard Tikra. Sngewsih haduh katta katta ba ma i ym don mynta ha kane ka por. Hynrei nga kmen, nga ngeit ba ma i mynta i la don ha bneng, i la duwai na ka bynta jong nga. Ha kane ka Mass Bakhuid ngi duwai kyrpang na ka bynta jong i. Dang mynnin ka sngi ngi dang pyndep ban tep don burom ïa i. Te hynda la poi hangtei hapoh retreat center, ha Ha ka sngi kaba nyngkong nga khlem leh ei ei, nga shu shong, nga shu ïaid shaneng sharum, nga shu bam la dei ka por ban bam. Haba nga ïohi ki briew ki duwai nga shu peit ïa ki ba ki ïa duwai. Hynrei ha ka janmiet ka wan ka jingktah ïa nga ba nga dei ban leh ei ei hapoh Retreat Center. Shi taïew nga shu ong ïa u Richard, ong ba ngan leit shu leh bad paralok ïa phi namar ba u don tang marwei. Te ynda la poi kata ka sngi kaba ar, nga la sdang ban duwai, ban pan ka bor na U Blei, ban sngewthuh ïa ka plan ka jong U Blei. Ka wan pat da ka jingktik ha nga, nga leit counseling, nga leit ban kynduh ïa ki phadar kumta ter ter, bad ki la pynduwai ïa nga, bad ki ong ba phi don ka jingkhot, ïaid shaphrang, U Blei u khot ïa phi ban long lyngdoh. Te ha ka janmiet nga duwai, nga duwai, kum ka jingïarap lem jong ki phadar ha kato ka jaka, ki kylli ïa nga shano phi kwah ban join, bad ka seng ïa phi kwah ban leit ban join. Nga ong, i phadar, ngan duwai shuwa, ngan puson shuwa mynta baroh shi sngi. Hano U Blei kwah ïa nga ba ngan don. Ha ka janmiet, ha ka por jingkyrkhu, por ordination, nga ïoh ïa ka jingpasiaw jong U Blei ba ngan leit ban pynïasnoh bad ki phadar trai ri, phadar diocesan. Te kumta hi, ynda nga la wan sha ïing, nga la ïathuh ïa i mei i pa ba nga la ïoh biang ïa kane ka jingkhot jong U Blei ban long lyngdoh. Te nga la leit bad i pa sha ïing bishop, leit kynduh ïa bishop. Te bishop u la pdiang sngewbha ïa nga ba ngan don ha ka jingïasyllok jong ki diocesan, ki phadar trai ri. Te kane ka dei ka jingïaid lynti jong nga, bad U Blei hi u la mang na ka bynta jong nga. Ngam lah shuh ban phet shano shano, hynrei U Blei u la khot ïa nga ban long lyngdoh jong u. Bad mynhynnin ka sngi la pyndep pura lyngba ka sakramen jong ka jingpynkyntang lyngdoh hapoh Laitumkhrah. Te mynta ka sngi ryngkat bad phi ko para, ngi ai ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad ha kane ka sngi. Ka plan bad ka saiñdur ka jong U Blei ka long ban pyllait im ïa ngi ki briew. Hynrei U Blei u donkam pat ïa ngi ki briew ban pyndep ïa kata ka plan ka saiñdur ka jong u. U Blei u jied ïa ki katto katne ngut na pdeng ki briew ban pyndep ïa ka kam kaba ma u la thmu na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Khlem pep ma ngi baroh ngi tip ïa u Mahatma Gandhi, u dei u kpa jong ka ri India jong ngi, u long u riewshlur, u nongïalam bakhraw, uba la pynïoh ïa ka jinglaitluid ïa ka ri India jong ngi na ka jingsynshar jong ki phareng. Na ka kot Lyngdoh shim ka nombar kaba 16. Neri angse si damjui ma, son si shitong damjui ma, kam athe peklang move ma, dandi ponpi move ma. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh ïa me, u la duwai kyrkhu, bad la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Na ka kot lyngdoh shim ka nombar kaba 15, na ka kot lynti bneng shim ka nombar 368. Na ka kot lyngdoh shim ka nombar. Son si shitong dam ji ma, kam athe peklang mo ve ma, dan di pon pi mo ve ma. Na ka kor lyngkdop shim ka nombar kaba 18. Na ka kor lyngkdop shim ka nombar kaba 18. An kang shir pynlang kang it. Mynta ka sngi dei ka sngi ka jingïaroh na ka bynta ka kyrteng ka jong u, ha kaba u la khot ïa uwei na u khun jong ngi ban long u lyngdoh, ha kaba ma nga kum ka kmie ngam ju poi pyrkhat ïa kata. Te ki jingkhublei baroh khoit ki la ïaid ïa sha khmat. Nga ai ïa phi khyndiat ka jingïathuhkhana kaba khyndiat kaba nga dei ban pynpaw ha kane ka por. Ka long kumne. Shuwa ba ngan pun ïa la u jong u khun, nga la phohsniew ïa lade kum ka kmie, ha kaba ma nga nga leit bad u kpa ban pun ïa ita i um shyngiar, ha kaba man ka miet ynda nga thiah, nga ïohi kita ki syntiew kiba bun jait bun rukom, ha kaba ngam ju poi pyrkhat ïa lade ba ngan long, ba uta u khun jong nga un long u lyngdoh. Bad ynda nga la thiah, nga phohsniew biang ba lyngba ki syntiew nga ïaid bad bun sien nga leit ban sum kata ka um shyngiar kaba khuid kaba itynnad bha man la ka por haduh ba ngan da kha ïa u. Hynrei shuwa ba ngan kha ïa u, nga don iwei i Sister Margaret Sohkhlet, iba ïeit bha ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, i wan man la ka por ban ai mynsiem ïa ngi ba ngin long kiba tip briew tip Blei, ba ngin ïeit shipara, bad ba ngin long kiba don akor ha ka ïaid ka ïeng, ha ka kren ka khana bad kumta ter ter. Bad i ong ïa ngi ba na ka ïing ka sem jong phi dei ban ïoh sister. Bad kane ka dur kaba phi ïohi mynta ka dei kaba nga buh kynmaw jingïeit ïa i Sister Margaret Sohkhlet, iba long i kmie jong ka ïing ka sem ka jong ngi, ha kaba ma i i thied lynti na kawei ka por sha kawei pat ka por. Bad da shisha, shuwa ba ngan kha ïa u khun, i wan ai kitbok ïa nga. Bad kata ka dei ka jingphah jong U Blei. Ha u April i wan bad i ong ïa nga, Ami ko duh, phi khlaiñ bha do, i ong. Te nga phuh samrkhie ïa i, bad ngam tip ïa ka jingwan buh dak kaba la phah U Blei lyngba jong i. Bad ha ka 5 tarik u Jun nga la kha ïa une u khun uba long pat mynta da kaba suk. Bad kumne man la ka por, i mei ïeit, ngi don shipara, ki hynmen ruh ki don, ki khun shynrang. Hynrei i bud dien barabor ïa nga, i ong kumne, Duh, phim don khun shynrang se, i ong. Namar ba ynda u la kham heh ngam kynmaw shuh ïa ka jingong jong i mei ïeit. Hynrei ma i pat i bud dien shi bud dien man la ka por. Bad nga ong, hooid mei ïeit, nga don ïa u khun shynrang. Te balei phim ai ïa U Blei ba un long uwei u lyngdoh? Te ynda i ong kumta, ngam ju poi pyrkhat hi ruh ba na ka ïing ka sem jong nga kumno un long u lyngdoh. U lyngdoh phi tip, u dei uba kyrpang jong U Blei. kaba ngam ju poi kynmaw ïa lade ba u khun un long u Lyngdoh. Te ynda nga leit peit ïa i ha ka por kaba i don hapoh Umroi, te i la ïoh ïa ka jingpang stroke. Te ngi hap leit peit ma ngi baroh shipara man la ka por namar i ïeit bha. Haba i leit, dei ha u snem ba u la ïoh ïa ka jaiñ broda. Te nga ong me ïeit, u khun u la ïoh ïa ka jaiñ broda. I thap kti da ka jingkmen, namar i kmen bha ba uwei na u khun jong ngi un ïoh ïa kata ka jinglong Lyngdoh. Hynrei ma i, i ong khatduh ïa kane ka kyntien ba kine ki jingshitom jong nga baroh ngan aiti lut na ka bynta jong me, khnang ba men long u Lyngdoh. Bad ïa kata ngam ju nud ban paw ha kiwei. Ïa u rangbah balang ha shnong ruh ngam nud ban ïathuh. Ïa ki sister ruh ngam nud ban ïathuh. Ïoh lehse ka long ka jingpyrkhat kaba da uwei. Hynrei em, U Blei u pynpaw ïa kata. Te ha ka 18 tarik jong une u December, nga leit ban ïakynduh ïa i Sister Mary Concepta. Te ma i ruh i pdiang da ka jingkmen ïa nga, bad i phuh sam rkhie, bad tang shu poi ïathuh khana shaphang jong i Sister Margaret. I ong ba i mei ïeit, i kwah barabor ba na ka ïing ka sem jong phi un mih uwei u Lyngdoh. Bad mynta ngi la buh ïa kane ka invitation card jong u ha khmat jong ka ïing hapoh Grace Villa ha Umïuh. Nga leit da ka jingkmen bad ma i ruh i pdiang da ka jingkmen bad i ïathuh ïa kata ka jingshisha. Dei na kata ka daw ba mynta ka sngi ngan dup ban paw pyrthei ba lyngba jong i Sister Margaret Sohkhlet ngi ïoh ïa u khun ha kaba ma i aiti lade kum ka missionary. Ha kaba ma i i kwah ïa u Lyngdoh bad da shisha ngi la ïoh ïa u Lyngdoh. Namar kata sngewbha thap kti lem na ka bynta jong i mei ïeit wat la ka im don shuh hangne ha sla pyrthei. Te ban ïathuh shibun kam don shuh ka por, phi la ïa thngan baroh ïa ki jingkhublei baroh khoit ngi la ïoh lyngba u khun. Te khublei ïa phi shi hajar nguh, to U Blei un kyrkhu ïa phi. Ïa sa kawei sngewbha map. To. Naliphan Ahir Kardom, Rong Mesek, Rong Pharkong, Rong Dimu, and Rong Paham Padam to. Nali ko ani yo kang hon, nali prani hon hene, gita ni li long le. Sa kang nang li ki shirau dun, i hi phra, hem pok hem ber nang abang thir dun, theng lang nang hi pi dun, sok sang nang hi pi dun, ante sang hel nang hi pi dun, lasi nili ami ani bang so akam ron shlang un. Rangbah balang aphan ta kardom, nang ko an ma kuaya, nang me soi kai lo, me so lun no i hi phra, ante ami ni hem ba ke ni hem wang me mane, ni hem tuang. Ba anwe aya seng padonang ili program do ante an nang sho i hi phra khnang ba i kam kame ba dok yo i long i ning arong pa dok yo ka kut pa wa yo la bang so ami aphan nang i phan Ahir Kardom. Khublei shibun i mei jong i Father ba la ai ka jingkren kaba sngewtynnat ba sngewmyllung. Te mynta ha kaba nyngkong eh nga ïeng hangne ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad ba la ai ha nga ïa ka jingim, ba la khot ïa nga ban long lyngdoh jong u, ba la ri la sumar ïa nga ha baroh shi lynter ka jingim jong nga, khamtam eh ba u la ïarap ïa nga ban poi sha ka thong jinglong lyngdoh. Khublei shi hajar nguh Blei Trai Kynrad. Nga ai ka jingsngewnguh bakhraw ha kane ka por ïa phi, mei bad pa ba ïeit, ba phi la pynheh pynsan, pynnang pynstad ïa nga naduh ki por ba nga dang rit haduh kane ka khyllipmat ba nga poi ha kane ka kyrdan ban long lyngdoh sohblei. Dei namar jong phi ba nga long mynta kumne. Khublei shibun ba phi la kyrshan bad synran ïa nga lyngba ki jingduwai jong phi ba man la ka sngi. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi mei bad pa ba ïeit. Nga ai ka jingsngewnguh ruh ïa ki nonghikai ba nyngkong eh jong nga. Ki don lai ngut, iwei la khlad noh, itai dei i mama trai jong nga, i Babu Valerian Hing Timung. Khublei shibun mama ïa ka jinghikai ka jong phi ïa nga. Nga ngeit skhem ba phi la kmen na ka bynta jong nga bad na ka bynta ka ïing ka sem, bad khublei shibun na ka bynta ka jingkyrkhu ka jong phi na bneng. Khublei shibun ïa i Kong Martina Taro bad ïa i Kong Lidwina Maring ïa ki jinghikai jong phi ban tip nyngkong ban ong ban thoh ïa u A, B, K, 1, 2, 3. Khublei shibun na ka bynta ka jinghikai kaba kordor ka jong phi. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi. Nga ai ka jingkhublei sngewnguh ïa i Phadar Rangbah jong ka parish jong ngi, i Reverend Father Peter Simli, SDB, bad ïa i Phadar Synrop, Reverend Father Gabriel Jalong, ïa ka jingsbun bad ka jingleh bha jong phi, ba phi la duwai na ka bynta jong nga bad ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, ïa ka balang shnong ka jong ngi ha kine ki sngi jong ka jingpynkhreh. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi. Nga ai khublei kyrpang ruh na ka bynta i Father Parish Priest jong ka Laitlyngkot, i Father Christian Langkharpuri, ïa ka jingdon ryngkat ka jong phi khamtam mynta ka sngi. Ha kito ki sngi jong ka jingpynkhreh jong nga ban leh ïa ka diaconate ministry, ba phi la don ryngkat bad nga, shibun ki jinghikai ba nga ïoh na phi, ba mynta ka sngi phi la don ryngkat ha kane ka sngi, ban ai mynsiem ïa nga, ban duwai ryngkat lem bad nga ha kane ka Mass Bakhuid. Khublei shibun Phadar, U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi, bad ïa phi baroh ki paid rungit jong ka parish Laitlyngkot, ba phi la ïa duwai na ka bynta jong nga. Man la ka sngi phi la duwai na ka bynta jong nga ha ka jingmane sakramen, ha ki novena bapher bapher. Bad ka jingai mynsiem ka jong phi ïa nga, mynta ka sngi phi la wan khrui sha kane ka balang shnong ka jong ngi, sha kane ka shnong ka thaw ka jong ngi, sha kane ka shnong kyndong ka jong ngi, ban wan ban ainguh aidem ryngkat lem bad nga ha U Blei. Khublei shibun na ka bynta kane ka jingsbun ka jong phi ba phi la don ryngkat ha kane ka sngi. My heart drops in thankfulness to all priests and religious who have come from different dioceses, congregations and institutions for availing and gracing this day through your valuable presence. Thank you for praying and bringing God's blessing upon me, for making this day a memorable one. May God bless you, dear fathers, sisters and brothers. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa phi Pastor Kamferly Klein, ba hep ba ngi ju khot ïa, bad don sa iwei de i pastor jong ngi, i Pastor Precious Timung, ïa ka jingdon ryngkat lem ka jong phi ha kane ka sngi, ïa ka jingai mynsiem lem ka jong phi, ba phi la duwai lem ruh na ka bynta jong nga. U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh arngut, khamtam ïa ki kam ki jam ki jong phi, ïa ka ministry ki jong phi. Ha kane ka por nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa i Doctor Celestine Lyngdoh, local MLA jong ka Umsning constituency, ïa ka jingdon ryngkat jong phi ha kane ka sngi, bad ruh ïa i MLA jong ka Nongpoh constituency, Bah Mayralborn Syiem, bad kiwei de ki riewheh riewhaiñ. Khublei shibun ïa ka jingdon ryngkat jong phi, bad ka jingleh bha, ka jingleh sbun jong phi, ba phi la ai ka jingïarap kiba donkam na ka bynta kane ka sngi. To U Blei un dam siew kylliang ïa ka jingleh bha jong phi. Ha kane ka por nga pynpaw ruh da ka jingïeit bad ka jingsngewnguh ïa ki nonghikai bad ïa ki formator ha ki kyrdan bapher bapher kiba la hikai bad la peit ïa nga, kynthup lang ruh ïa ki rector naduh minor seminary haduh theologate kiba la kyrshan bad ai mynsiem ïa nga ha kito ki por ka jingpynkhreh jong nga ha seminary. Khublei shibun, U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa phi ki hynmen ki para ba ïeit eh jong nga, ïa ka jingdon ryngkat ka jong phi ha ka jingim jong nga, bad phi la ai mynsiem ïa nga bad kyrshan ïa nga ba bun ki liang. Khublei shibun ka jingleh bha jong phi ïa nga. U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh. Phin nang shait nang khlaiñ ba ki jingthmu bha jong phi kin urlong lyngba ka jingkyrkhu jong U Blei. Nga ai ka jingkhublei sngewnguh ïa ki bahaïing hasem baroh, ki kur, ki ka, ki man, ki jait, na ka liang jong i mei bad i pa, kiba la trei shitom met bad mynsiem ban pynurlong ïa kane ka sngi, ka sngi kaba khraw bad kaba kmen bad ka sngi sah jingkynmaw na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ka jingleh bha, ka jingleh sbun ka jong phi. Nga ai ka jingsngewnguh ïa phi ki sister na Stephen Convent Nongpoh, Auxilium Convent Saiden, Saint Mary's Convent Nongkhrah, bad kiwei de ki sister kiba la wan ban ïarap kam ha kine ki sngi ba leit noh ban leh ïa ka decoration ha ïing hangne ha ka jaka ban leh niam mynta ka sngi ban pynitynnad pynphuh phin ïa kane ka sngi. Khublei shibun ïa phi sister baroh, to U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ka jingim ka jong phi bad ïa ka mission ka jong phi. Nga ai ka jingsngewnguh ïa ki rangbah shnong bapher bapher, kine ki shnong ba marjan ki jong ngi, ki rangbah balang jong ka shnong Rongmasek, Umsaw-Nongkrai bad kine ki shnong ba marjan ki jong ngi, ïa ka jingïarap ka jong phi da ka bor met bad mynsiem ba peit ïa ka jingdonkam baroh ban pynbit pynbiang ïaid ryntih ha kane ka sngi kaba khraw. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi, ka jingleh bha jingleh sbun, jingtrei shitom ka jong phi. Nga sngewnguh ïa ki longkmie ki longkpa, ki samla na ki shnong bapher bapher, khamtam ha kane ka sub district ka jong ngi, sub district Mynsaw Nongkhyllai, kiba la wan ïarap kam da ka mon sngewbha bad laitluid ha kine ki sngi jong ka jingpynkhreh na ka bynta kane ka sngi. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ka jingleh bha ka jong phi. Nga ai khublei ruh bad ka sngewnguh ruh ïa phi, ka YSC jong ka Nongpoh Unit, kaba phi la ïasynran ïa nga naduh ba nga sdang ban rung hapoh seminary, ba phi la ïa duwai synran lem ïa nga da ka jingduwai ka jong phi haduh ba ngan da poi sha kane ka thong jong ka jinglong lyngdoh. Phi la synran ïa nga man la ka sngi, ju ïa phone ba phi ong phi duwai na ka bynta jong nga. Khublei shibun ïa ka jingdon ryngkat ka jong phi, men duwai lem na ka bynta jong nga. U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Nga ai ka jingsngewnguh kaba khraw ruh na ka bynta ki paralok ba ïeit, kiba thoiñ, kiba wan naduh UCC, ka college kaba nga pule ïa ka BA ka jong nga. Nga la khot ïa phi bad katno phi dap da ka jingsngewkmen, bad nga ruh nga sngewkmen lang ïa ka jingwan ka jong phi ha kane ka sngi. Khublei shibun ïa ka jingdon ryngkat ka jong phi. Da ka mynsiem kaba sngewnguh nga pynpaw ka jingkhublei kito baroh kiba la noh synñiang, kiba la ai ka jingïarap ha ki rukom bapher bapher. Ngam lah ban siew kylliang ïa ka jingleh bha ka jong phi, hynrei nga pan ka jingkyrkhu jong U Blei, U Blei un siew kylliang ïa ki kam babha basbun ka jong phi. Un sa kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi bad ïa ki ïing ki sem ki jong phi. Ka jingsngewnguh ka leit ruh sha ki choir ka jong ngi, choir Mary Help of Christian jong kane ka balang shnong, ïa ki samla ki jong ngi kiba la rwai sngewtynnat bha ha kane ka por Mass, ka jingleh niam ka jong ngi, ha ka jingïalam jong Babu Severin Tikra bad i Bah Resto Timung bad ki nongtem ki jong ngi, Bah Gray ba don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi, kiba la pynsngewtynnat, pynshongkun, pynshong Blei ha ka Mass bakhuid bad ha por jingkyrkhu lyngba ki sur ba thiang ki jong phi bad ki jingtem ki jong phi. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi.